Eniro berpenduro melakapor. Kau beruam hak pa berku nom sem mukut. Eniro berainam melakapor. Kau beruam hak pa berku nom sem mukut.
Enero brai nguk man la kapor. Kau bro mau pa bro konum sem mukut. Kutrai Jesu. Sai sin pat. Yalum biang krui. Hakne kayeng bukut. Kayum kentang kejung me. Kutrai Jesu. Kublai sejar nguk. Nakabenta. Baro ki jingkerku bamila te sai hangi. Kublai siwer nguk. Nakabenta. Ki kam babun ba bamila le hangi. Kublai me Jesu. Pamila ai hangi. Iway pa iway. Ya kamer ka bakoy bakya. Kublai sejar nguk. Pamila ai hangi. Ya imay ipa. Ihmeni para. Ikur ki jai baro. Ki kam pamila le hangi. Terai. Gimla asyur bansiw kalian. Tetang ka jingkung nguk. Ya ki hukum jume. Kublai sejar nguk. Nakabenta baro. Ki kam pamila le hangi. Bila tak sayangi. Hakini kisngi balet na baro. Kublai sejar nguk ko Jesu. Pamila kerku yangi iway pa iway. Bila ayangi kita kamel bakoy bakya. Pangila biang menta. Panyalum biang krui hang ne. Hakayeng bakoy me kentang jong me. Ngilong ki jong me. Pangidero ki jong me. Kohon men ko para. Utrai Jesu, udon bat ngimenta.
uap yang ni pangin pani ay na ku try kan rat ikum ki khun barit jong me menta yalong lang krui pan ai ka ngo ka dem ya me ku try Jesu tu sngap ke jingkar par jungi ku try Jesu tu ku kerdo yang i baro ki besimta hakane ko online drusion tu ku kerdo ya ki yeng ki sem jungi baro tu ku kerdo ya ka kamai ka ji jungi baro ya ka jing trai jungi baro tulong mame kupa halor jungi baro tulong mame kunrat halor jungi baro ku try Jesu benta kapor nguan lam seme naga benta hito ki batho ek exam juki para ka bor jume pakin la ba ban prin kre kum juro naga benta ki to ki ban kre ban tho ek exam ku try Jesu tu ai haki ekamet bakoi bakhia pakin la ba ban prin kre ku try Jesu tu ai me haki ke jing start pakin la ba ban pule ko men ko para ublay menta tubo hau ya ke jitimu baro kaba pidon hapo ka men sem jupi tu pen pau hau tu kerpat ya uda ka men sem kabas nyoret ka kitab usirat kalnong kaba arpuai ka record kabasan ka ongkom ne ka jingkerpat na ka sintor jung ubadok ka lej bej shadow ka score ublay ku try ni ki kum ki khun baret jung me ikerpat me pamen ai hangi yakta ka jingko jingkhia merbem sem warla ilong tangi bapop ki bapen susai ame manla ki por ki bapen susai ame lengba ki kam jungi ki bangi le manakasungi ku try Jesu warla ngilong kidung pop henry tuma be kitam kiduna jungi baro ki bang la pise ame ku try Jesu tu pedang ya ke jingker par jungi tu isnya ga jingker par jungi ta ai hangi iwei pi wei ya ta ka jingko jingkhia medwet musim ni senya tang ha me ku try Jesu milong shau ta ublay bkhut ublay bor ublay ba imjinom milong cha ublay ba im ublay jungi iwei pi wei kohman ku para tupan na kat ka ba pidon kam kumba mauhi long hangi tupan wa pins ayo ka baro lada pibo ya ka baro hau kan saya baik ya junte ku try Jesu kumba me terwayo de halor keduan tuan biang menta hagi dono jengi baro itrang me ikwa air her me tu penlong yangi ki jong me ku try Jesu tu kurku kerdo yakini baro ki pajrunget ki bay simenta hakani ko online erosion tu ngap tu skore ki jingker pajung ki
Jesu mitip na sedong ya ke dinod jungi ya ke jing terang jungi ya ke jing kwa jungi nadang sedong mitip ya ke jing mod jing berkhad jungi Andrai ku Jesu baik terus ngap terus nei ya ke jing kepal jungi ngidai ki jong me bat ngi mon ro ban long ki jong me tu kerku kerdo yang ngi iwe pi iwe ku trai Jesu tu kerku kerdo ya ki loyeng Kristan baro ku trai Jesu tu ai me hak tu ki breu ki bom sem dan kata ka jing sup tolong me ka jing sup tolong me us em ka jing sup apreng jong ki to ki breu ki bom don ka jing sup ite ku try rami mon mila ban le ek baro ngite ko para banget tu sina scam how try ada pidon kita ka mesim mechnya pidon ta ka mesim ba yesha sisa utrai us amon us sniaw ka jingkar pari unsa yo sniaw ka jingkar pari jungpi tolong barabor ki besha tolong barabor ki baduai aba piduai tolong barabor ki besha tubo yalde hakmat ublay kutrai Jesu tukur ku yang iway piway trai Jesu bi nyura shme ke jing dan kam ke jongi ye ke jing ya jing stom ki bangi kendo ke jing im ke jongi trai Jesu bi tukur ku ye ke ne ki paring ye ki jong me ki beshim benta kane ka online adoration ke jongi ayaki ya ke jing dan kam ke jongki ya ke jing duai ke jongki trai Jesu bi ni duai ro namta kito ki breu ki bomla ban yeshim benta hakane ka online adoration ke jongi ni duai namta ke yeng kesem jong i Monica Sotun imei ipa kinmen ki para i jong i makin don barbor hakamet ka bakot ka bakia at bakin dab de jing ai ublai bat bakin biang ka kam ka jam ka kamai ka kaji ngidwan ka benta i danisha shotun ba inang la shu ban minot hakijing pule jong i ka ba kam selor bat ro ba blai tilenti i bat semari i bat kumjuru ban yo ya ka jingko jingkia ka bebiang ka bapura ngidwan ka benta i bajanai nong rang bainyo ya ka jingko jingkia ngidwana kamta i Alwinson karngap kanta bainyo ya ka jingko jingkia ngidwana kamta jong i Eusebius Sungkli bainla ban penkre bha na kamta ka exam bad bain don hapdeng kamet ka phat ka bukot ka bakia ngidwana ka benta i banti lin nong rang banyo ya ka jingko jingkia ngidwana kamta i daka echwa bat saron bakilong kikna ki batip sngi ngidwana kamta i wala rilndem banyo ya ka jingko jingkia idwana ta ka yeng sem jong i batilin nong rang bakin kinmau bor yo blai idwana kamta jong i pibala risha linden baki jingtmo jong i baro idwana kamta i brother Fantin Maring baudon hapdeng ka retreat jong o badya baro ki bahayeng ki bahasem
bakin yo ya kajingko jingkia. Idwai na kabenta u badan bok maulong paun yo ya kajingko jingkia. Idwai na mta ki khon kikti jong i Ramon ki langstang bakin yo ya kajingko jingkia. Pat bakin long ki kena ki batip sngi tiblay. Idwai na mta kayeng kesem jong i lahun lang pat i review shooting bat ki khon jong ki bakin yo ya kajingko jingkia. Idwai na kapenta u ribok nong rum bau blayon pelait na ki jingbrai jong kane ka perthei pat u blayon pelait na ki ne ki jingpang ki baharu kom ki bau ya kendo ka jingim ka jong u. Idwai na kapenta kayeng kesem jong i Ana Mari Singkli bakindon barbor ha kajing Yesuk bat kajing Kmen. Idwai na kamta i Rishai bok lendo Wan Lam bok lendo bat i Akus lendo bakin la top hai ya ke exam ke jongki. Idwai na kamta i Senti Marindo ba mensim bakut ungta ya i ba inyo no ya kajingko jingkia. Idwai na kapta i naka niroid khar ban pas haka exam MSc third semester ban net exam. Idwai na kamta emaili na shangoy makin yo ya kajingko jingkia. Idwai na kamta u resen ba ulai lut na kajimbrai perthei pat ba umpai shoblay. Idwai na kamta u Edward nongrum ba unla banle bha haka exam matric jong u ka baun sa tho shen haka lai pheu tarik baun la ban kin mau bhai ye ka baw la khre bat ban pas bhai ka exam ko jong u. Idwai na kamta ka jing sup ka jing it bat ka jing ya sel tho jumut hayeng hasem jong i ba Peter Karpuri bat kong Janai Mari kharngap kanta bat ki khon ki kti jong ki. Idwai na kabenta ka jingko jingkia jong i Lidora kharngap kanta. Idwai na kamta ka jingtmo jong i Shimti Mari nongrum. Idwai na kabenta i Judith Maring ba inyo i ka jingko jingkia. Idwai na kamta ka jingtmo jong i Mini Lang Masar. Idwai na kamta kayeng kesem jong i Aibor lang lendo bakin la ban syakri bhayo blay. Idwai na kamta kayeng kesem iba Korilus mauyong bat ikong pirin ng rum bat kikon kikti bakin karniu bat kajingtmo babha jong ki kan seiso. Idwai na kamta i Andi panyo ya kajingko jingkia bapura bat ke jingkla bamunno. Idwai na kamta i Malung Rapthang
Idwa na kamta imalong rapthang banyo ay kajingko jingkia. Idwa na kamta isyam kemen masar banyo ay kajingko jingkia badbain bha kakamay kakaji. Idwa na kamta i Winifred Shinla banyo ay kajingko jingkia. Idwa na kamta i Rani Lindo banyo ay kajingko jingkia. Idwa na kamta i Genevieve Khonglam bain biang kakam bad bain yo ya kajingko jingkia. Idwa na kamta u walam bok mulat baun labha ban penkre na kamta ka embos exam ko jong u. Idwa na kamta i Shalan Paul Sabong bain la ban kre kot bha bad bain la ban pas ka exam ko jong i. Idwa na kamta ka jingkala jong ka yeng kasem jong i kong nisti mai lindo. Idwa na kamta ka yeng kasem jong u Lucas dar baginyo i ka jingko jingkia. Idwa na kamta ka jingko jingkia jong i May jong i Shalan Paul Sabong bati hinmen gi jong u. Idwa na kamta ka jingkala bamod jong u Frankie Paul Mulat. Idwa na kamta ka jingtmo jong i Maria ka. Idwa na kamta i Mari nong sej banyo i ka jingko jingkia. Idwa na kamta i Gracie Mari karngap kanta bain la banto bha ya ka exam SSLC board exam. Idwa na kamta ka yengesem jong i Ba Hermon o Karpuri bad ka jingko jong i kong lakentiu nong klau. Idwa na kamta u Carlo Rosario Lindo banyo i ka jingko jingkia. Idwa na kamta ka yeng kasem jong i Badaker Lin Lindo baginyo i ka jingko jingkia. Idwa na kamta i Tina Maritkar banyo i ka jingko jingkia. Idwa na kamta ka mensim jong iba tribal Sabong donlang Sabong bad ikong Blisimon kong rumay. Idwa na kamta ka yeng kasem jong i Arkiju Kempat baginyo i ka jingko jingkia. Idwa na kamta ka jingtmo jong i Bertila Sotun. Idwa na kamta u Badon Box shooting baunyo i ka jingko jingkia. Idwa na kamta ka yeng kasem jong i
Kristi sedap bakin yo ya kajingko jingkia. Iduwaru namta kayeng kesem jong i lung du nilu ba inyo ya kajingko jingkia. Iduwai na kamta kayeng kesem jong i priska nang rum ba blay tergerat ay ki kajingko jingkia. Tiga kene kepor kublay sibon try jisu ba na benta ki jingker ko ki ba mel te say hello jongi iway pa iway. Ngingi scam ko try ba mame memju eno yangi walang ilong kinung pop. Henry may yay sngew ki jingker pat ki jongi. Te ane kepor tungin dem la ki kosiw. IT how blay ya ki jing jing stom ki bang ya kendo ka jing im ka jongi ban ngej scam ba de tang blay ubala ban penkot ya ki jing pang ki jing stom ki bang ya kendo ka jing im ka jongi temta tungin shim ya ka jing ruai sispa nyeu pekundai sispa nyeu pekundai.
Kau berom hok pa berkunum semukut. Kau berom hok pa berkunum semukut. Kau berom hok pa berkunum semukut.